kak bani yang step. Tebangin sedang kejumlah jisen jungi in harsh tentu tak diteri kejumlah. Dia kejumlah beningkong in harsh number jumlah balai sepat ni kondre. jauh ke balang nopo bat kiwi kibaya syakri ringka bat ni Haka yang sedar bat tenge ke jingi sen ke jongi ikirpat ikut nama kisah yang nak bat ayam ni yang ke kulis dah yang ke kulis dah jonginya hai sebagai ke bawah terus ke denong ke balai ke dekat ke bakat san bahkan bil
do minyanyo di ya kata jing sha slam try jungi ba kalau jing betim umbau podu umbau pada banget be jungi ulato api kat ba pun kata jing start ya kala ayu kumba hatta shiti jung umbaro ba brand hagi shipang gine ki ek eru hagi badan ek eru ki bae mansum tu ya kibata bomnang ban bomne jing kelai kumba kile abu ya kita diwe jing tho ya kaman benjak no ya lagi banyak hikmat di kecil jungi dong ini pas kena berjual alai spa anusa nak tepat ya kino ya lam jual bagi ni macam hikmat
Ndai benda apa saya kata kau kadi ru keklem yo keji kumen berkelasdan ber keli hatu pleru laisi ya kan hatu isu ya kan kene kapulong ni kameri pekanuan kita coba pakai internet Ndai keklem yo coba tak benda kau kesi kau kata ber mesngap itu program kata kita kalau aja kita cepat jima bagi kita bermak ini jimba kerana dua batok dan balak bermak ini dalam ni kau kita kan ke jingga jumlah kini kita sah ke jingga jumlah beri bal hagawi kesini apa kata lagi apa kata syok hari kali berkelarai bermak ini kiau tahu baru berkeren berjangka hendrai kesan karya berkaluan berkalau kami bersuk bermak lagi ngaku bermak hendrai ngamlah mana tadi kayu sekali besar kau nganya rakyat ini. Kalau kerapun curi kejadian juga, nak kejadian omsur, nak kejadian solusi. Hak dua juga, ada dua berkali. Kumpulan nanti berleh kita. Kejual kawan kejadian juga, boleh yang kebayul bagi kejadian juga yang jual. Anda kalau orang beri, kata kesini kalau sedang berpulih yang kebayul. Perkasaan dan yoga berkapal maka kaya kami kiaru kesim yang kebayul berkapulih berkian snow bekas benar berpulih yang kebayul ada sistem kalau ada pulih license yang kebayul pada saat ini kita juga eligible kepada yang berjilid bukan hadir kata kapan seluruh yang ada melipai syakasno berkapalan dengan kebakaran bakal kedua yang postal dengan kapalan baru lalu kita awal kita berpulih Bible. Kembali kalau terusir nama kata ke ibarat pulih. Hakau kesini hadir kecil segala. Kalau kedua kembali ulang unsur juga. Mereka berkata kesiap bukan sekali berai. Berkata kalau kecil sekali kerja ini kita kalau perlu mereka. Kalau mahu ibarat boleh bukan mereka. Kalau berkembang waktu kita jadi hero, mentah. Kembali kalau kita dalam masyarakat ham, ada transfer division. Dong hero kita mulai bermak kita keren bayi lagi. Hoi, inilah kabur kami. Ini kabur boleh hilang. Kerana kita jadi kena mission jadi. Boleh sebut. Nampak anak ni, balik ni lama tu, yang tu ka JINGIATHUHKHANA mission. Hoi ini belum diberi kibamak kalian. Tiang kali kepot, ngilum ni ki jingim show. Tengah kepat ki baru kibadan haying peming semua bahag alum ki jingim show. Kami pendam ke juga. Kepala juga bangunan saya sin jam macam yang apa? Ya kapan teman kau kicungi kiblane paman kerasnya saya dengan susi ini. Saya sin roh saya tuju. Midway penidam sana try dengan kui ini cing air kicungi beren. Walai belum beren dari acara ini. Bak kilai air mesin berjumpa. Pertunjukan try. Adwai berbentuk yang saya sini ibu berbentuk baik atau yang akan kecil seperti kejumian. Semua ini juga terkepat jumi beri ini berarti tidak mahu terjumpa Yesus menjadikan kita pun cukup berkata aman. Suap ini yo yang kelas tunggunya pai sekitar jual kadang berkepat hendak like hendak.
Nangkong nga ayu yang play mangalak banyeng hikmat jumpi hakan igupor bani sam ngiktim jum play wat keperthai ka syak jenjang bat kani ke jimpang khlam hari ngilak menyesam ke kupor ngiktim jum play lembar kani ke social media bani ai play ru ya church pastor jum kabelang nompo h maulon berak khot sumpai nga bani sam ngiktim jum play hakan igupor lembar ke sabbath school nga ai play ru ya iba ban kitlam ibelam ya ke sabbath school hakan ke step ban penya ya ke jingisem bat na priang sumha ya pi ki nombe ki bayo sngo bat ki ba snap ya ke kubor lamba program jong ke balang nompo ila jan boy mentang se ke kut jong ke jingim puli jingi hakan ke kuatar ke baam haus nem al jarat heu kumno ban batai ya ke bible bat mentang ila boy se ke lenong ke bakhat am jong ke jingim puli jingi ya ke sabbath school ka subject mentang ke si ke dai syapang kit khot Bible kiba ban snutho haswa ni puleng ke tem ne jomplay tungini duai gokpa jini bah bleng ni wan ban ai to be try kene step pamila khot snukhai try ne jaka bangin sngap ne tim ne jomli bangin duai try ne pren hangi wei wei ren kamro try to shakri umrit jomei nagam ta ka puram ke jomei be kerteng ne jomei pan khrau ha kerteng jisu na duai amen Syapang kit khot Bible kiba ban singuthu haka Bible hi baro ko we om don kita kit khot Bible kiba ye persya iwe ya iwe ba larang puli na do testament ke berim hadu ke testament ke batmai hanlingi sempa tang ya katu kat ni kit khot ya ka ba kiba bon kibrim kimla ban singuthu bat kilom kiba kham ban singuthu nini phai na ka sithi ke ba ar ka kum Petros
kalau nong kebalai khot kebakat san bat kebakat riu ke siti kebaa kat kum Petros kalau nong kebalai khot kebakat san bat kebakat riu ar Petros kalau nong kebalai khot kebakat san bat kebakat riu tu pinya nyauti yak ta ka jingen syak slem try juni bakalong ka jing benim u apostol Petros u ban hane bangnya nyau yak ta ka jingen syak slem u try kalong ka jing benim yangi kibriu hakani ka pertai larangi baik hane ka don ka jing ya syak bat ka jing ya ne slem ku jong blai bat ni kibriu hakani ka pertai bangin phai shu blai bat bangin wat yak ka khamat ka jong kumba upolu uba uparabani bai jemi ulat ho hapi kat bakum kata ka jingsta yang kepala ai hu u apostol Petros hani ukren shaphang u apostol Paul ulat ho yang di kitab Haka Bible ngilapon ki city Haka Testament ke batumai Haka Testament ke batumai don apu nyautuli ki kitab bat kumbak hak sau tadi kidai ki jingtho ki jong u apostol Paul ya kiba ulat ho kat kum kata ka jingsta ka bala ayu u apostol Paul ulat ho ya kidai ki city om dei kat kum ka jingsta bri ku jong handai kat kum kata ka jingsta ya ka ba u mensim jong blai ula persat hu ba ula kren ha ka jingu ki jing berkhat jong kumba hadita ki city jong ba ro haba u kren ha ki sa phang ki ki ai ro ha kiba don ki ai ru kiba ban singo thu ya kiba kita ki bomnam bat ki bomne ki penkelai kumba ki le ru ya kita ki we ki jingtho ya keban penjot no yalade hani u apostol Petros u kedau hani ya ki jingtho ki jong u apostol Paul don ki jinge hagini ki city don ru ki bala ban siam ya ki jinge ban singo thu ya kat tu kat ni teli ki jingtho ki jong u apostol Paul yaki jingtho Hak Testament ke batumai yaki city ngi babong ki Kristen hane berthai ki siam jinge ban sutu yaki jingtho ki jong apostol Paul bat kapen kelan ru yaki bat kumta kaya lam yaki syaka jing bom sutu yang ki jingtho ki jong apostol Paul Hak Testament ke batumai bat apostol Petros hane grand kapen kelan ya kita ki bomne kamun ya kita ki bom ne haka jing sisa ya kita ki bom ne banwa ya ka jing sempang ban snutu ya kini dikhot jang ka Bible but hani ko om ban yalam syaka jing penjot ya ladehi ha kita ki bom wa ya ka jing sisa ha kita ki bom wa ya kata ka jing snutu kala ban penjot ya ka jingim jong ki para Kristen ki bomwat sisa ya ka juba bat ya ka jing snutu habadon kum te ki jing ban snutu ya ka Bible bat ki miru ki jing ataten haba omla ban snutu ya ki khot jong ka Bible bat kum ta ki briu ki sedang man mino na ka balang ki mino na ka jinge bat ki ino ya ka balang larangi phai Deuteronomy ka long ka ba ap khandai ka khot ka ba ap khandai ka Bible ka kran hani ki ai ki bari ki dai ki jong uglai bat ki ai ya ki bala penpau kalong na ka bentang jongi bat ya ki khun ki ksiu ki ban wan hadin habut jongi ki ai ki bari ki dai ki jong uglai bat ki ai ki bala penpau ki dai ki jongi ka Bible ka om hang ni nila ban i badon ki ai ki bari ha ka Bible ke ban nimla ban smutu ngimla ban ong ba ni smutu lu ya baro ki khot ha ka Bible handai don ki ban ngimla ban smutu bat ye kita ngin smutu anala boy shagnen amen bat ki don ya ki bala penpau ya ki ba ublai ul ai ha ka Bible balamba ki nong itu pa balamba ki nong tho ya ka Bible kalong yingi bangin tip ya ka jing sisa ka jing kran ka ban ko ngani ka step kadai kita nak benta ke jing ya persya don tepor habangnya keren bat batanya ke Bible kisahmi ki jing ya kajian kamtam habangnya keren sepang kit khot ha ke Bible bat batai ya kit khot ha ke Bible ke bae ban sutu ngini pai ar Timothy kelonong ke baar kat khot ke ba khat sao haru khat sam
kani gede ke jingtho ke baan jong afsal Paul sha Timothy usamla uban se simti ya kam ban pek ya kabalang Ephesus bab afsal Paul watho ekne harom haka por ka bala set bendi u haka por ka jingsichar jong upat sha niro house nem Henry lani Henry ponyo hadinu Chris u afsal Paul ong umne to pen kenal ki sa phang kini ki ero dak ba hukum juri ki hakmat utrai ban om ni pen sa phang ki tin ya ka ban om to ero Henry tan ya ka ban pen bakla ya ki ba yo siam u afsal Paul hani usnang ubentu ya Timothy ba hukum jur ya ki briu ki badan ha Ephesus ki khot balang bakin om ni pen sa phang ki tin ki jinge kran jungki hamtam haka jingi kren yang ketin ke jong blai nama habat kibriu ke pen ke sajmi ke jing ye ke jia bar ke sajmi ke jing bom yang siu thu jingun wafsal Paul hani om ba kan om mentoi ru henry tam ye ke ban pen bakla ye ke bayo sngam ni ban nom ke ba husiar ba ke jingi kren jingi kanam long ke jing ya tainia bar ke jingi persya kenapa kamu tak iki way bat kibi asngau ya ketin ke jong blai bat kibi asngau ya ke jing ya keren ke jong pi ke jonga lara kibriu kibat lor ke jingai kila ban jingai no nak balam kila ban sngo thut no ban wan se ke jingai sem kumta ngimlei bani pen bani persya kamat ke ba habe keren se phang kid khot bible kiba ni de ban long kibriu kiba sida bat kiba husiar haba ya keren bat batai ye ki benta kiba ban sngu thu haka bible ngim dei ban bakla ye ki khot balang lani ye ki para kristan bat ngim dei ru ban kelai ye ke jing sngu thu jengki kalon ke mama ladang ile kumta ban batai ye ka bible ni dei ban batai ka kumba ka om bat ngim dei ban ne kulma ba batai ka bible ngini pai nak kita nengkong chronicle kalong ke ba arpo khandai ke khat ke ba khat nyau ka kita nengkong ki chronicle kalong ke ba arpo khandai ke khat ke ba khat nyau ngati pro a ublai jonga ba mitem ju ya ka donu ba ba sneu ha ka jingbe kani ke jingtho ya kebala tho ba us David u ainu yo blai ba us nomo ya kata ke jingker khu ke jong blai ba us David hani ong ba miten jo ya ka dokno ba da me sio ha ka jingbe ka dokno jong briu u blai us no ha ka jingbe ba ha ka jingya be ke jong briu kata ka dokno ke jong briu ya us David latik kum briu u ba ka dokno jong kalong kum u blai ka bible ka kren hani saphan ka jingbek ka dono ba habangi bataya ka bible dire ban long ki briu ki ba bet ka dono ba omdon kata ka jingmut ka ba arsap omdon kata ka jingber khat ka ba arsap ban bataya ka skiwai ban ai ya ka jingbatai nan ta ban suthu ya ka tin ka jongblai ngine bai ru nakong Timothy kalong basau ka khat ka ba khat riu nakong Timothy kalong basau ka khat ka ba khat riu kani gere sithi ke banakong jong afsal Paul sha Timothy kalnon ke basau khot ke bakhan rew to sumar sha tham yala de bat yala ka jinghigai u afsal Paul hani om ba o Timothy mede banong ubri u sumar sha tham yala de ya ka jinglom jingim jungu ure banong ubri u sumar bat nanta u om hani bat ya kata ka jinghigai baka jingkai jong Timothy kamde berunra ke jingkulmar hapo kabalam kamde berunra ya ke jingkulmar ha ke jing ya dei bat ki prabangen bat ki khot balam u afsal Paul hani om tu men yaine hakimi ki aka u afsal Paul u om men yaine hakimi ki aka kini ki ba afsal Paul u om kabamut kire ki jingtho ki jong sha Timothy kire ki jingsnang kire ki jingben ben bat kire ki jingkentu ban tha ya Timothy usamla ban le sha kabalang Ephesus ban pet ya kabalang hantu
Namar haba le yakni men pen im yaladi bat ya kita kibayok snow ya megai u absal pol u om ladai min le uta men pen imru yaladi bat men pen imru yakiwai ni snow thu hani ke ai ke bangi hikai kiwai kadon kata ka jingmi bat hangnim absal pol om ba ngin pen imru yaladi bat ngin pen im yakiwai kibayok snow yakatim ke jong blai ti nyiri bani kren dra ka basida bat ka bahusia khamtam hak babatai ya ka tim ke jongplai kamat ka balai ke jingi kren jingi har ni ke step nyiri bani kren ya ke ki jinge bat ke ki khot bible ke ba e ban snu thu da ka jing snu bi ke e ke jing snu bi ka jing snu bi ka dei ka bomdon ka jing sarong kamdon ka jing pen khrau ya ladi kapok ke bandung kong ngintip kadai ke jing sarong habneng bahkan ne ke de ke jing sarong ke jong wei na ke jing thau ke jong blai ubolong lucifer bat na kadau jong ke jing sarong ke jing le persha jong yo blai la shop no yo u se ka Kynduh ti mangi kum ki kristan ru ngidei bandon ka jing snurit bangin snurit ban sha baka bible kan hikai ni ban yalam ye ke jing mun berkat jini ke jing snurit kalau bangi ni ki briu nyilom ki belah keloi ban syah hikai haki wei ban yang dia ke ai ke badai khamtam haba hikai na ka tim ke jong blai jakob kalanom ke basau kat khot ke bah riu do ke basipeu ngini phai ke sithi kat kum u jakob kalanom ke basau kat khot ke bah riu hadu ke basipeu hanrei ai ya ke jing ai bakhambon nabakum ta laom ublai u yele persya ya ki basnu khrau hanrei ha ki basnu wi u ai ka jing ai ka bible ka kren hani ublai u ai ka jing ai ha ki da ki briu ki basnu wi bat ha ki briu ki basnu khrau ki basnu sarong ublai u penrit iki bat ublai snu ha bat u yele persya ye kita ki basnu khrau yaladi kum bala shop no yo yak jikor ublom syaitan na blem ublai u persya ye ki briu ki bas sarong par ki bedon kata ke mensim hanga ki bom priang ye ke jingkai ke basisa ke jingkai ten raj ke bible kat khot banyak namar kata tu dapun ko nguk yang di ha ublai henry tu ye le persya ya syaitan ti pun het yap no napi kaktin jomlai om dan kebangin ko nguk ya ladi ha ublai ngin ya le persya ya ka jing sarong bangin klet no ya ka ladi ke jungi ke jing sno krau ke jungi ke jingla ke jungi bat ngin ya le persya ru ya syaitan ubawan rap ya ke jing sarong ha ubriu bat da ka bangin wan hajan jomlai kumta syaitan pun het yap no nangi ini pai ke khot ke basik heu to pin penrit yaladi hakmat utrai ti pun pen krau ya pi ka bible ka hikai ni ya ke jing snowrit larangi wan cha ublai de ke jing snowrit ublai pun pen krau ya ni pikin ma ya ke jingithukhana ha ka bible bat ka wei ke jingjia ha ka balajia bagi khon ki jong usebedi ki kwa banlong ki banlong kita ki briu ki bakham krau ha ka hima ki jong blai ki perkhat ba ujisu unseng ya ka hima hani perthai ki long ki briu ki bakham krau bersicha hade ujisu wala khot ha deng jongki ban yeng hakbat jongki ya khna rit balaki long ku mutau khna rit ublai pun krau yaki bat pun priang yaki ha ta ka hima ki jong nyede ban long ki briu ki basnori ar chronicle kolong hanyo kat khot ka bakhat sao ni chai kulei bahai yakni kat khot ar chronicle kolong bahnyau kat khot ka bakhat sao ka bible ka kren hani ar chronicle kolong ka bahnyau kat khot ka bakhat sao ngini phai lalaki briu jonga ya ki balak khot da ka kerteng jonga kin penrit yaladi bakin dubai bakin wan ka khmat jonga bakin phai no na ki lenti baman jongki kumta tingan sneu na benen bangan ma ki pop jongki
bat nan penkhia ya ka ri jongki ka Bible ka kren hani ko ong lada ki briu kibal khot da ka kerteng jonga ya kibal khot da ka kerteng jong blai kin penrit kala di hikmat jong blai bat kin duai kin ba di hikmat jong blai u blai un snow yaki bat un priang yaki hani ka Bible ka hikai ni ya ka jing snow rit kum no bangin non ki bas snow rit bangin syak ba ka Bible kan hikai ni ngin syak bo mensing jong blai un pta ini bangin pai syak blai pat bangin panma ya lagi jong pop ki jami kamat ka basau ngirajan poi se ka bakun ka jingkut jingmun bat ka jing yaisha haba ye sembar ki khat Bible ki ba e ban snotho ngire ban lom ki bri ki ba yaisha bon sin haba ni sem jing e ni kwa ban phet no lani ban light no na kum kita ki jing e kum ki kristan ngiran kam ye ka jing yaisha wat haba ni pule ye ka Bible lada ki don ki khot Bible ki ba e ban snotho ini ngire ban yai puli ban ngin yai puli ki ta ka jing yaisha ngin phai ka sithi ka ba al biang jong u absal Paul sha Timothy kala non ka sa ba khot ka ba a ka sithi ka ba al sha Timothy kala non ka sa ba khot ka ba a to menya lap ya ka ta ka ktin to yai mi not haba dei por habom dei por dei to pun kendo to snem to kuntu da ka jingsha snem baro bat ka jing higai u absal Paul hane u yai ban ya Timothy ba punya lap ya ka ktin ku jong blai haba dei por bat habom dei por kemun ha ka no ka por ka ba u jo e ka la u dei ban isam ka ktin ku jong blai bat ka Bible ka hane to pun kendo to snem to kuntu da ka jingsha snem bat ka jing higai ngidon gam ye ka jing sha slam ngidon gam ye ka jing yaisha ban yai hikai ka tin ku jong blai haki briu ban batai ki jing mun jong ka Bible ban penrung haki ye ka jing snotho da ka jing yaisha bat kumta ki briu kin poi sha jing snotho ka batikna ye ka tin ku jong blai ngini phai rom kalong ka khatsan ka khot ka basan bat ka bahan riu rom kalong ka khatsan ngini phai kat khot mud ang kat khot ka basau bat ka basan rom kalanong ka bakhatsan kat khot ka basau bat ka basan ka sithi jong absal Paul se kinong rom kalong ka bakhatsan kat khot ka basau bat ka basan namari ki e baro balatho men barim latho khnam ban long ka jingka yangi ken u absal Paul hani pren haba uthok ya kani ka sithi se kinong la thok nang ye ka jingtho ka ekni ka jingtho hani ka kren se phang ki kitab jong ka testament ka barim nama ye ka testament ka thumai om shimlala bandum lang ye ki jingtho jong ka ti ki briu ki kristan ki banengkom hang to por ki pule ye ka jingtho ka testament ka barim bagita ki jingtho namen barim la thok khnam ban long ka jing hikai ni ken badang ka jing yasha ba ka jing pentengen jong kita ki jing tho ngin duk yo ka jing kermen lamba ka jing yasha jong kita ki jing tho ki ba khoi ki jing tho jong ka testament ka barim ngin yo ya ka jing kermen kom ki kristan ngin ban yasha ha kita ki jing tho ba khoi jong ka Bible bangin sem ya ka juba haba ni sem ya ka jing e ba snu tho ei ublai ka jing yaisha ba ka jing pentengen to un ai happy ban yai mun lem ya ka ju palok hi kat kum u Christ Jesu hani apsal Paul u yai ban ublai ka jing yaisha un pentengen haki jingmut ki jongki ki jonga kumba ublai u yaisha slam bat ni mangiru mindon kata ka jing yaisha slam kum ki briu ki jong blai ban snotho ye ka Bible ngiran kam ye ka jing yaisha slam ngini phai na ka kitab jumen pa kalno ba khatsa ba khot ka ba khata hang ne ka don ka jing yaisha jong kita ki riu khoi kita ki basuman ya ki hukum ublai ba ya ka jing u Jesu ka Bible ka kran hani sha phang ki riu khoi ki jong blai kilong ki briu ki ba yaisha hagisni ki ba khadu
kita ki briu kire ki basumar ki hukum ki jomblai ki belong kita ki rukho ki don yang kata ke jingasha bat ki bat scam yang kata ke jingat ki jom jisu mangama phi ni kam yang ke jingasha habangi syam yang ke jinge ban sunguthu yang ke tin ki jomblai ngine phai kamat ke basam bat ke bakhadu jong ke jinge pui jingi hagani ke step kamat ke bakhadu kalom jubab katkum ka Bible bat ka jingruai haba syam ni ki jinge baki kita ki jinge bagi sinuthu ki bawan haba ni pulei dia ka keten ke chomblai nidon kam ban jubab ye ki katkum ka Bible bat ka jingruai ngiji kendung sipon ki jinge kum ki breu bat ngiji kendung ro ye ki jingkli ki ba persyam haba ki breu ki jubab ye kita ki jingkli ki bangi kli bon sing ni syam baki jubab ye ki katkum ka jing start breu jungki ki jubab ye ki katkum kata ka jing sinuthu ki jungki hanrai ini phai na ka Bible ini phai na ki kam gap sol konon ka bakhat nyeu kat khot ka ba a ini phai na ki kam ki apostol konon ka bakhat nyeu kat khot ka ba a ki kam ki apostol konon ka bakhat nyeu kat khot ka ba a ka ong kum nei te upol kumba ujule ula lejrun haki bat lai si sabton ula pen inya haki na ki jingtho ka Bible ka yathu ini hani habok absal pol bat usilas ki lej sha ko we ka nomba hathesaloni haba ki poi hathesaloni u absal pol ula pen inya haki briu na ka jingtho ba khoi kumba lai ta yeu hani man la ka si sabton u absal pol hani uyalap syaki briu upen i yak ka jingsisa na ka jingtho bakhoi omdai ka kum da ka jingsta ka jong uhi omdai ka kum da ka jingsmuthu ka jong kum briu ban batai ki hanre ka kum ki jingtho bakhoi jong testament ka barim ka ba kedeu sha u Jesus Christ ki gam gap store kono ba khat nyeu ba khot ka ba khat wei ka ong kum nei kani ka dei ka jingjia hadin ba kilami no na ka nang ni na thesolni bat kila lek no shabiria banilap ikaktin ku jomblai kam gep so khat nyau khat wei kineti kilom kiba khamdon akon ban nya kita kiba hathesolni kibala padiam ya kata kaktin da ka jingsngau la kloi baro halaki si kira yit bnia ye ki jingtho laki ni ki ai ki eru kilom kumtani em ka Bible ka kren hani shaphang ki briu kibadon habiria baki ne ki briu ki badon habiria kilom ki briu ki bak hamdon ako bani ta ki briu hathesoni namar ki pediang ya ka tin jomblai da ka jingla kloi bat ki pediang ya ka ni ki jingala jom absal pol ba usilas ki yit bria na ka jingtho ba khoi la ka long ni em kumta larangi ki briu larangi ki kristan ki be im hakimi ki pol larangi shem ni ka jinge larangi briu ki shem ni ka jinge hak be day ba kting jong play ni ni bagi sam ya kting jong play bat haba phi bat haba ngang ismuthu ba ki don ki jinge hak Bible ni de ban yit na ka jingtho ba khoi bagi ni ban long ki briu ki basta kum ki nong biria ban wa ya ki jing shisha kamat ka bakhadu bangan ni sam hak ni step kadai ka jubab kat kum ka Bible bat ka jingwai habangi syam ya ki jingkli ki ba nimdai bandas ban persyam jubab iki halaka jauh ka jing start beri bujangi bon sing ni jusyam habai kli ki jingkli ki breu ki ju persyam ban jubab ya kita ki jingkli ki bangi kli haka jing start beri bar haka jing snow tho jungki katkum kata ka bo ka jingmut jing berkhat jungki ngini phai na ka Bible ki kam ki stol kono bakhat nya berkhat ka ba a bat ka bakhat wei ki kam gap stol konon bakhat nya ur khot ka ba ar bat ka bakhat wei te upol kumba ujule ula lek rung haki bat lai sni sabaton ula pen inia haki na ki jingtho u absal pol bat usilas kila lek bani lap ki tim de jomplay haka nomba thesaloni anda pol ula poi hani ula don kumba lai ta yeu lai sni sabaton upol ula don hani bani lap ki tim de jomplay bat ka Bible ka om hani ba ula jumpa inya haki
nak jing thok bakhoi kat kum kat testament kebarim namar ki jing thok bakhoi jong kat testament barim ki kedeu wei shapang jisu ya ke jing syayap ke jong jisu bar ke jing lam brim jong jisu syakne perthai ba ke jing lap jong ki apostol paul ke jing lap jong ki apostol ha ke spak snem ke ban kong jong ke belang kristan ke dei shapang jisu ke jing yap bar ke jing ni pat ke jong ni phai kat khot ke bakhat wei kini ki long ki bakham ron akor bannya kita ki bahat serni ki bala pediang ya kita ketin dak jings ngau la ploi baro halaki sni kre jit bnia ek jing tho la kini ki ai ki ru ki la long kumta ni em kani ke dai ke jing tho ya ke bala tho bat ke bala ai hani ke jing batai kumno ba ki briu habiria ki long ki bakham ron akor bani ki briu hat serni Haba ki apostol ki yalap ek tin jumlai usilas babu apostol Paul ki lek yalap habiria kini ki brief ki wat ek jingtho ki wat lada kata ke jing yalap jungki ka long ni em kat kum ka tin ke jumlai lada kata ke jing kren jingki ka long ni em kat kum ki jingtho bakhoi ha ka testament ke barim mangiru ki brief ki be im hakini ki sni ki bakhadu bangin jin ya ki jing cuba lani ki jing kren lani ki jing yalap jung wei pa wei briu ya ke jing yalap jung ki briu la ka long ni em kat kum ka tim ke jong play balara ka long kat kum ka tim jong play priam bat nge ya kata namar ya ka bible hi la tho om na ka jing start briu lani om na ka jing sem phang briu la jong hanre ya ka bible la tho da ka jing bersat ka jong sim jong play hak da ki nom tho la ngi phai Timothy kenong ke lain khot ke bakhan riu ke jing tho baro kalong ke bala persat men sim na ublei ke persat men sim hakibri ban tho ya ke bible bakumta kalong ke bamentoi ya ke jing kai bar kalong ke bamentoi ini bangin kuli ka bak ke bible kan seneng ke benbet ini kibriu ha ke jinggot jingi ya ublei bar kan hikai ni sibon ki jing kai larangi phai ar petros kalong ke ba nengkong ke khot ke ba arpheu ke khot ke ba arphoi ke bible ke thu ingi hani ha ke be dei bar ke jingtho ye ke tin ke jong play ar petros iwe arpheu bar arphoi ong nei ha ba pitip chwa ye ke nei ba om don ke jingithul pa na ke jingtho ba khoi ka ba long na ke jing batai ubriu hi ki jingtho ha ka bible hi ka ong hani ba kim dei na ke jing batai jong ubriu hi na kiwan na kilong haba ka bible ka kren ka bible hi ka don ye ka juba kan khot ba arpoi ka ong ni namar om na ka mon briu lawan ka jingithul pa menno hanre ki briu kila kren na ublai ken haba la pan khi ye ki da man sim ba khoi ki briu ki tho ye ka bible la pan khi ye ki da man sim ba khoi man sim ba khoi ubaya lam ye ka jingun jibur khat jingki ban tho ye ka bible ha ka tin ka baki ki kren ha ka tin ka baki ki penun kam ha ka tu pon man sim bala persa ki ti ha bangi puli ka bible ni de bat puli da ka batwai ba man sim jong blai punya lam ye ka jingun jibur khat jini baya ngiru on ai kata ka jing persa man sim ha bangi puli ka jing tho ba khoi bangi singo tho ye ka ublai pun ai ka jing singo tho hangi krempet larangi wa ujisu ong ha ka gospel ka kum lukas ka long bakhat wei ka khot ka bakhat wei hadu ka bakhat lai tela da unu pan ku na unu na phi balong pa hatu un ai no da umam ha u lani ka dokha bat ha ka badai ka da ka dokha un ai da usen ye u ne na da un pa ni ka pelem hatu un ai ka nyang lat tham ha u namar kata la phi ki balong ki baman phitip ya kaban ai ki jing ai ba ki khon jompi kabakat no tam ha pa jompi ba habnen un ai yo man sem ko ha kita ki papan no larangi pan ublei un ai larangi tin ublei un pli balang ni pan ba on ya lami ni do man sem ko ublei un ai hani ya to man sem ko bagin slot ko ki ka bible how jacob kalno ban na ko mot khot ka basan ka bible ka ong to wa ublei un ai happy yang ta ka jingsta la da no briu uran kame ka jingsta to wa na ublei
Henry lada uno na pi uduna ka jista tu un pan na ublay uba ay kulo yabaro ubam keno beng ti on ay kata ublay un ay ka jista happy nga arangi wa ka jista ban suto ya ka tin di ublay uman sim ko un yalam ni pinga tu ublay ko kuingi lamba ka jingim pulay amen. Nakuha pa ay play ni church pastor sa kabalang pastor na pang-share na kapantang class. To ay play niya bilang ng kakuya pi katma pinasya pi yang kamlang play. Matuma yang sabat ko jumi tumi nga bahal siya ikot juway na nagpapapang shispa ng pras hadin katama sa pa ni church pastor kabalang pastor na pang-share na pang-ayan ni yang jingway. School jengi hening step na kwa ingi baro ni tenen bikhle jengi hejing duai rupa jengi bah neng ni ai no ni try hening step ye gejing kai ko mela ai ni lemang tin ko jome try ni wai ye ni an sle no mesin ko jome pati ai kai ni na wai ko shwe pa am ni shem ni gejing e hai tin jome ban smutho e ka try gejing start kalong tang ni ek ban kon man sha ye gejing mut ki pakhat jengi mangin wan kham jan sim ko try Rab ye kecing bom semutuk jemi ye kecing bom lak jengi wei mangin pendem kemon ke jemi atrai arwai man kaku isi ya wei pat program ke jemi yang bangin yo sio biang ye kaku bon nang tim ke jemi lomba isar wei wan bala iman ai ni kaku bon ban ai ni ka jing kemen hukum ke ni bon ke mani im trai ni wai pun sele ingin mersim ko jemi kaku yo syakri jemi sio penraj jeng wai jeng pat jeng kenapa Matsai ingin dengan senam berojong Jisu, naduai haftan Jisu. Amen. Kublai sabakan, saksikan biang kapor kalabian ini pengisam yang ajaran kalau arsen joni, ban kaprias ko hai baro ibarat syakri dekat padni Haka kapor, ban sedang tung ni phailan sa konjekwan kapra kapor utrai usin jongan.
Tosabhani Lang Barok, Nirmai Burok Lang Yopa. Kokpa jini bah beneng atrai kanong idap la jing sokumen haba ngila ban yo ya ala ban khot kapan kasteng bakhoi ba kraw jong mi atrai hakane ka sni sabaton ikwa ban khot kapan ka jing dan kap jong me ban jong man se bakhoi ban don lem ran khat ban ni bai mane ya me hai chaka ba phe to ban don kam yang a shakri baret nam ta ka kam jong me atrai atau ai ba baro nani ki bai mane lang ya me nda si ni yo aji ko ku pinja beneng tu priang ini ki khot ka pa barit jongi ni ka por ni pan ni idem kristen jisu amen. Saya simpan akan kapor nasi yang sebelah langit di baro ki perbagai bat khantam yang sebelah yati ki batan anak kijau ki yang isan kijau ki kata ki yang peci akan ke program the ai boleh kun long lepat long rekan ki way kata dia penurpor kata dia mana lagi kekerten kijau mulai akan ke sini baru sisi te ban sedang ke syakri kijau ni akan ke por tu dia Hailan batnya seperti Bible, kecil pun sedang nak sam ke kitab sam ke basan pundriu ke dekat ke balai dan ke sam. Nan ang tiang sesisin ke kitab kisam ke lendang ke basan pundriu ke dekat ke balai dan sam. Kiktin ke bawang kumne. Haka por ke jing septing ngan sania ame ha ble ngan ro ya ke kerteng jonggu ha ble ngan sania ngan om septing kado kala ayu yang na terblay berku ya kini kijing pule dia Thailand sikikot jerwai kejongi kadubar jerwai nakakot jerwai kot mai kedai nyau pulai nakaba mai bat ndrem nyau nakakot jerwai kemarin teh akan nakapor nga kerpat lagi nang alam jerwai sebab makin wan mat nang alam jerwai. Yeah.
penjalan diklik ini doa. Kokpa jadi bahagian, mulai berdap kebenang jerang kebenang sepok. Ai kijing berkeburan bar sampai namar kijing berkijing isnai kijome dan meladon rekat lembat ni hadisni kipor bar kijing jami. Itu wai kan lawan kat akan kesni bar sisni kan bagi penupor hakaban syakri ban mana be akan kesni ai muslim berkot jome unsausa rekat lembat ni wai kan bagi penupor akan sni berkot buat kebakantang jome yalam yang ini muslim jome ai berpeki bar kebangin le akan sni kan bang nak bertak Kedua kita diperbangai dijungi, lesedon nafdek jungki dibepang di sistem, dibangin lah jungki iway. Drive betit iway. Lut kita ke bar, kedua let kami berserpai serput yuki, nang baginyo yang jemput kia akan let bat akan muslim kunjung. Drive kita isnai sisi sempat ni drive. Kemat jome dengan yalam, meme wei, hakan agasni kabagi penutpor berme hakaban mendat di program baru jome agasni. Ai muslim jome unian lagi jome jome wei, nang wei baru kabagi le hakan agasni kan bang ta kaduram jome. Segala yang ini kedua, maaf ini pop kilat baru, dan hak kerja kita Yesus Kristus. Amen. Kita akan kapor, nah saya akan kepat akan kapor pada dunia kita saya kejauhi, bat kepat dunia kita makan hati yang kita kejauhi, sebahagiannya dunia kita saya kejauhi, pada tim kena kejauhi, dunia kita saya ngakot jadi short pastor, esmolong dan wajib dan tentang yang kejian. Jangan mulai pastor yang waktu jengduai lagi jengin sel. Teh ada kapor, minum dan sel yang jengin white teh.
Vì đó là những nó rồi các bạn này có trong in chí sự ba phát triển ý bây giờ quan trọng là các bạn ai cái gì hoài chứ ai ko blay SABBATH di PBM sa sisen para bangay para joro por kibaya manelang ba kibaya shimpor man play yaki phone ki jong hi lane yaki core ba penang kam man makasing scam limba technology ka ba ublay ulay ka jing start yaw kon ben real bola ban sna yakini ki jatian yang ngay ba hakni gisni kibla len no kajing yang mani langjuni kalong ke ka ba ban pendek shiru kam namar ba ngimla ban ya shong la hayeng mani nge scam palat ya kasan ni kan reongon nrei ba ublay ora penan kam iway pe iway nakisakri jong u makilaban peniyat kakam bayangi ba snap ikakubor amtang hagiyeng mani ngila ban yo lang gijikulku haba ni syong hayeng mano bang penun kami di phone jongi baro hatu pira ya Bible balas ni sejak tray
Nim tap ki Bible jingi ki pla jingi de nam dai Henry ya ki phone ki ba de tang kat kum ka size jong ka ti jong pi ba pla ban ban piara be ta ka daw kalong ka jikur ku hakawai kaliang ba ladang imla man turun kam ai kang scam pia tip hi kashim ya po jangi Rementa to perang kami ka bangla ni sneu lang berni sngat lang ban yo lang ni jigur ku nakakti jauh blay hoi ngakwa ban pen pai jingmot jong pi saka jingya shem jongi bat ka jing hakini ki banai ba le no yes Canada banai March April ni May mutang apa yo banai June Kapatay kamshim na tray kam kumba julong. Shibon kijing ni shem. Kano na pi kiba hapshong ying no. Taman kli shwai kana school. Kano na pi bade kana school. Hato kiso kumen. Haba pi hapshong na aye. Like kato exam ni. Tenga masuk ke exam. Ade like no. Kato paper ba. Pada singaw la mat pen kre ba long ba yo por ba yang mat pen kre nge skem ki khana ba tho metric la dep kham kloi ri khana class 12 na try dam don ka tu ani ki paper ki bang sa tenai pat yo khana school hi haba u up ya ka por ba tho exam u kwa ya ka por ka ba drum ba u la mat pen kre bur khang yel ti ho o chwa ba ngan tho ya ka exam man pen dep ka ni ki le nong Repa teng-teng daw pit baka por ka drong Kampin suki no Ang to apshwa Ngan sa kre Ngan sa le Dang ka por Hoy Kumcho yung iru ki blaya tre Ngit skem bona pi Pila abando ya kalat Bani le tre Lada din siya office Bani siya bri Siya kper Siya klaw Siya nuna ki jakara marlakang Yagi surak ni om syak bani Kynduh palat ya ar ni laingot wala kataru ho kidon kimas bapinia pom ai kano pat nangi ya perbot kita hatu kalakta ya kayo kot jongpi ngit scam ho kani kade kawe ka balakta ya baro ki brio Hakani ka perthai menta Bun ki breo ni tu IP ki bado kam Ki ba ki company ki ba he Ki hap ot no Ya ki kam ki ba bun ki breo ki la hap do kam Shong no aying klem yo tu lok Kano ba jing Kata ka nga way jing bang yasham Ki don show da ki way jing Kung ki Ramhah ki bang Kynduh jingim jungi Habang ni granish pang ki Ramhah Nakwa ipi ba pinya pai ki Bible jung pi Sha Nikong Samuel Kono bakhat niyo Habang pi pek ikaduhan nong Pinyo Ya ka JINGIATHUHKHANA Kabala Ramhah Kabang sultanat Mani sngap Kabang sultanat mani arwai Hoy Kabang sultanat bani at drama ro. Henry kadon shibon ka jikai. Kabang ila bani yo. Dena man. Hard ka day. To. Gini pe. Ya kato. Kalanong. Kakran siya pang. Udabit. Ani udavid hakti pareng. Hard. Pe kalanong ka maningkong. Sumama tinga ya ka dekot ke baningkong ang ki Pilistia ki alum lang ban yele tama hasoko kashnong kaba ha Juda ki shedara ha ka way ka jaka ka ba ki kot epes damim kaba hapdeng ka soko bat ka aseka usol bat ki Israel ki alum lang bat ki shedara ha ka tem ela ha ka ba ki kre ban yele ya ki Pilistia
tu dia dekat ke benikong pe ke dekat ke balai ki Filistia ki yang syrak ha away ulung bagi Israel ha away pat ulung hap pedeng jongki don ka way ka them pe pia ben model dem dei semua ngayang syakani kalian jolo pi syakata kalian kablong ke ka basuk yang aban kam situ and repa pia ben pe iki film ki barim ni shwa abaki le thma film nanda male umde ki badam nandai do taru ki yang siliang masiliang ki up ni Kynduh hapde perkum jo ni aporu sipai jong ki Filistia sipai jong kon Israel ki yang tamar persa hapdeng kadan katem makin ya le kinia latit daki wat daki state daki som joki kinia pen sao ki we piwe jing thu di ban nyap bi ho pe kan khat ka basao u breu u bakateng u golaya u bana ka snonggat u wan mi nakachaka share daraki Filistia ban ko yaki Israel pia ban mudur ujrong kumba lai meter ba upong jingking atian dakar nong kebakia kumba sanpeu nyau kilo bat ka jingda kle dakar nong jam mudur ubreu ubajrong lai meter dengan bakla kum jingkeng bang asyik tip le yos ngeu kajan sem joki kenthe baki shet phong atrai lagi thiek se thiek ba meter lagi bu sa meter to lai meter ubreu uba lai meter palat yaki nong la kai basketball ki ba pilamat tip uba jong ba mudur rami ada raju wa bedem kumtu ya upong kejinya damet ju kabakia aduk sanpunyau kilo ukau di barang ye tiet ayeng bane bang sanpu kilo nenum dei hoi kani kejingking atia jogu kabasna na karnong kia kuma sanpunyau kilo kabat yang ngiru kinamba banginya ba sama ukau sanpu kilo teng-teng de bangi melien pangsak sengkai kumbakala te la tak mensal susah dengan deh hoi pesyo kada kau kaban re yo ki jat jo ul sok da karnom bat uking ya usom nong batawa haka terpeng usom jo ur ben ka ukung haka kor nong thanjan ba tang usok nar jo ukia kumbah nyau kilo usok nar tu ubanem klan mudur lalu kau snai ki atiar macam pen mensa wi preo aba kilat ma usipai uyai haswaju u dagabara ya kaste pe kamu ubon nak jingking atiar jo hadu bodan kam do we usipai ubayai haswaju ban rai kaste jo ada dei ubreu uba lai meter mut ada Ramhah hoi sumudur kasti jogu ngafai si meter tam ru hoi kada lo dan kam do ubreu ban ra ya ta kasti tam sipai mdei ubreu bai tlok ni bom idon bor scam ban no sipai scam jeri lagi breu ki ba klan ki bai idon ksa ban ele Dalam day, hoi, sibon, jingking atia, ibadah, ya unir, unoy le bersyak, ya, kikon Israel, hoi, kikon champion, pimudur, pisngap iki kubor, neki kanam sya, kano bo kren ben di kikon Israel. Omre dan hisni kibon sni om dan manoru
bawan ban mi banile bersyak yau mi nong shun kumba pitit ya ko kubor long kum no adon unong up long bro bona jing bom jing di ya ki men ju ki balong hi sipai ju ki ko Israel kila ban tit shu abang ye pek yang dekat nak dia jauh belai masih tu peningkat kendiak yang ia kubur abang itip kat kum ketian jauh belai long ba haba udah bit lah ya siau ya jing pertas lah jong ni unang shun mana uta denam deh laku abang tip walau iu tay Ramhah bayang ini skem rakeli eu sol ini Jonathan ru balai hatom dan mana ban elek bersyak eu tay nong shun joni jarang ngai skem ya tiang Reu David, esse magic penia jungle. Haba i bau kren ben. Utim. Eka teng ke bako jungle ba im. David i Rami. Orang ngan lek manga. Usol la tua ya. Ya jingking atian. Reu scam. Ya ka kanjong penan ya David ro. Balai bau David Pia mudur bau nut balai Nama David Om Sunan kam yu bau tip Ya ka jing Ya ka bor ka jong u goyak buklanya no kan no Reka we ka bau tip Kadai ba Tip bau blay jong u long bakra Kata ka long ka we ka kubor ka masuk tenap ha Haba ya berkat sepangkan ya JINGIATHUHKHANA. Uklan kali, uklan kanu tay Ramhah, kanu ngut diberi laju peniap. Kaksa aja ukum no, nani kita aja ujing kia kanu. Syang malakili kata, nama lutip ba ublay, ubaim, ukam klan, ba udon bor, ba ulak bandri. Ban pelat ya u na kino bijing ma jing sao kumba ulah pelat ya u na using anak dengim ru ngai scam kabang ya tip kabang ketien jo blay ka ong kabang David udang up ikilang bro jo u pe saudong jo pi ya kijing ya kibang ya sham na kijing jo ni hatu kejing duk kam kalau abang long kawe ajing syam jopi ya Ramhah ajing jopi kejing Kynduh ya kejing pang kejing sitong teng-tengi apa pipek sya kawe pat kalian jong kejaka kabau Ramhah uyen Jangan berkat empat suti yang ada kata Henry daw dah kita ki Ramhah lebih Ramhah uwan syakaliang ke jopi pi pin sakam soto kan no jing bagi wer ki asyam enam day kalau orang tan benikau lah badai ke jing do kam juni baar ke jing kok jing kia habalah kata ikamet ke jongi kejing kerni jongi irukam baper ke balai masau kejing asyam kejing pajing prahayeng asem jongi kabai dairu kejing adai jongi bagi bibat hon jongi hoa berkebasam kajing ada juni bat kibam dai ki bahayeng hasem ni ki bahayeng lam dai bat ki parlok parjot ki bashabat bat teng-teng abang ni persyang habai dai kajing ada breu ni persyang mani le kat balak mani dai bha ki breu ki bashabat rengi klet bat teng-teng hayeng ngim patiau
Bila mentip bakal kini kisni bakal do. Apa ini? Iki kubor repair. Barang apek bahang lai babuan hi ki jing. Ja ki padai baik hayen hasen. Kejingnya penyap iwe. Kejingnya show iwe. Kejingnya penyaman saw. Kijat ki kubor. Ki padai baik hayen. Kamu dah datang you nong tu bawan mentah bawan man lute bawan tu bawan peniap pipi. Itu ibat ye datang. Teng. Lam dan kajing ye sino tu. Kau kajing bom ye soto jingmut. Ne bat ipar marjan jopi. Kum ta ter. Kani kadai ka wei ka bang don kam hai ni. Bangin ya. Lek persyak ini ki Ramhah ini Kynduh. Jingim jami. So pai lam nga Kynduh syak. Kasiti jong tol skinong episode skinong ba Rio. Ko de khot ka ba khat a. Habang ye pe ye kan ye. Ka de khot ka om pom ni. Na bang ye me le persyak ki breu nei persyak ye ki bor man. Baken jam sema ka perthei. Baken jam neng. Ki nong sen shar, ki bor sen shar. Baki bor perthei. Jong kani ke cup badum. Ay kani ka dekat. But you jor but ki kubor di bang I malas ni. Ada pipuli haki kubor ni haki phone jong pi. Mentah oi ila man pet shibun ki kubor repair. Tang nak jing knyot jong ni deki ti haki phone jong ni ala man tip. Napet suki pasuki ya ke ba ke Bible keren lepa kita sedang wan urlom suki pasuki ya ka jingjia jong ka jingkem ya ka jingpang ka ba perthai ka shem menta hoi lakta ba bon million beriau belayap ro kaptu Kiba lakat juga tu hi. Ngimtip adu kat nopat. Kabarang kham so tieng lani kabakatang kham so ma kadai. Kabanang wan syuk adien. Pila ban pek ru kham tam. Masibun kinong elam. Joki balang maper. Kelas dang bania wan lang. Namar habang wan ra. Ya kamat. Kum ya ka jing sumar ye ka saudong kun jongi kabran kamba namar habang itip wabun ki kam lakhang hai ki por namar blayok ya kan ni ka jing pam di babun ki breu alo ko bla aila de kamar yang bakan KM pam suki poski kan salong kalat haba ki nong elam jok perthei joni ka perthei ke ba don bor perthei jong setan Kip saya rai lang ba, hoi, pek, ni iba ka perthei kala sedang KM biang, sedang kam internet, kala sedang kam kuat, tong niya rai no, biniya po no kaway kasingin, may ni siyang tat, manong don kam, don jam, man kam pen scam ya ka, scam kan sa wan ra, sugi poski, siya, kata, kamang ikot, kaan no biba nangam, bakal aku majik soto jangan kani kadai kajing persyak ajuni ya kita ki bor dan kerja perthai amdai tangi ki brio ki maya Kynduh malasni idon laki jongi ki jing hoi Henry kumbang ong ku bor mi so tunat mi osneu about David le persyak ya Unong shon ju ugola ya. Uklem wa jing tip bo klan kat no. Tip bo blay. Ya lam menti ya u. Ba dia piu kum ju ada pi don kini ki Ramhah ki ba pi Kynduh. Kumbang la je kerteng mene. U blay en play la play menti ya piu kum ju. Aku menti ya pi. Jingkai yu ba piu. Nakani ka ba dong. Hatu kalau kampen sengaja pi,
Hato kalau kampen jito ipi sakawai pat. Hato kalau hikai ipi penang yak batamai. Hato kalau kampen jan ipi show blade. Lani kalau kampen jaga ipi now blade. Abang pet Shibun, mentangi perangkap hai WhatsApp ni. Yo Shibun ki kubor ki message ki masuk tenang. Shapang kejingkai bagi lapan yo anak lockdown. Kabai pun ngujor berkatu nak kita katu kan ni kita cut nak tiang jong blay. Shapang ba blay. Open hub tentang ini ki kelam nama bau lap ni kai ni bangin ni kelap pun bat bangin ya wan biang show. Shibun ki hija habang ya jangai no blay. Ni Kynduh ini kira Ramhah. Amlay bangi kwa. Ban Kynduh iki, ban Syam iki. Kan jingdo kam sumut keren. Oh. Yaki bapat do ika kam. Nombor soto. Jingpang sitong. Ada ipaying masem ni nak hab dia pi kat no kan long ke pa kan jing do no ke ba thon kan jing pang jing stong kan jing pat ya pra haye boleh teng ki ja teng la long nak pun ka lifestyle ni pe le enum dei kan jing ade jongi baki baying masem hapo ye le baki weiru bat pergi melang salang jungi. Kajing ya syam jing jungi bangi le ya kajing kurni jungi akhir kau prepare. Kajing jingai ji yo blay kamdai ba blay ujit yang ni bangi jingai no u. Kadai kajing jin jungi namar ubeman. Usaitan u trade ba ban le kata. Tak ada. Tadi baka hap kanun wajik sini teng ia kloy ban ia khot ia blay ni teng ia ban tim ru yu nom de reto ai baka melong kunta to ai ban ginom tim yu bagi so tho ikijing tolak kijing duna jungi ya de ba oh oi ba de ba kumni yo bang ajnai hi mangano blay kada ma ya shem kumni kijing Ikini ki Ramhah bangai Kynduh. Ikini ki Goliath bangai Syam. Batik-teng abang yat hell. Ani kecing Rengim ya bo ikijing jungi hau blay. Ni kam tip sepang kecing sepang tau Goliath. Ban ya kecing tip jungi yau blay. Bolong baklan bor balak ban job lu ikini ki ibarat. Tu kenal. Bau blay jungi, long blay bau hau, ba ini, ba climb board, ba la ban le iki kamba, la ban le iki baro. Sebab pai lah ban ngah syaka kita ucapkan kalau nak besar aku dekat ke banyak. Bat kau ong kum ni. Kum tate tu pendem hau blay, tu ya le persyak ya beman. Bat un pet yak nok na pi. Sama model kan kalau kamu ubang un usai tan un pet nok yak na pi. Hato tiang ya pi. Ngai scam. Tiang ini nama ukroi penuan penisoi dia ni. Nai haba. Ni jika ana blay pa. Ngai scam kalau ke basuk ya uwan. Shoy man penbi yang ni ngok no. Dah nungi de macam ni ya. How play. Tu para bangai. Tu ni akan mau kata. Nama abang ni Syam jing dia tang kata kapor ni bangai keluar bangai khot yu rai Tu ni khot yu man la kasni, man la kapor. Tu Syam ni kan kabu jangan ni lockdown. Jangan ni kajing pakhang. Ambil silong re baro. Silong yak pertai.
Tentang ngerti bah India hambun kikes jom kinong pang. Iskam kanang slam bahkan yo pat ya jinglong normal jing trekam jom aka baro. Daw kanong ka aka kapor kapapin day pa ban kan mau. Ban ya pai ban pendem show play. Kibun jat ki Ramhah ki bang ini Kynduh. Yo Kynduh ki ba ki ki bang ngampala. Ban mention ni ban kran hang ni. Hoi. Rengi ni don laki jong ki Ramhah. Amde ba dan ki Ramhah rengi don. Tapi di bantip kumba udah be. Uong. Ani ubah kloy ban khat. Khat ni kerteng jong blay. Ai ya jing yarap yo. Hoi, uyo. Ya jing jong. Hoi. David Haba ulit le. Bersha. Ya unong. Shoju golaya. Pila banyo. Kat no jat ki atiara udan. Isa irayam, jing rai jingi. One little sling. Tang kawai tu batur. Oi. Kam dai ka jeri ka bangi si pran kam. Man sia sim. Oi. Jing sia sim ka dai ke mas ngobi hana perkat dai nam dai. Ni pen mong pen man sao pen yap ki jing thao ki ba internet ki jong blai. Oi. Tong ye pai biang ata. David don tang ata batur. Bau ule kum ni hoi nirwai jumbai om samtli ki ma hindrai ni scam hak sin baning kong hibo pelai yang tu batul joku bau tel jo golean ni scam dei tang we yu ma wade bat golean rakalan kram dei tang kata meneng dan spule bo golean don kanu jachu ki atiar joku bat jingking atiar. Barado nong rak ya ka sti jokuru. Raito ngir nge perkat. Hoi, ngimi le persya ya gulayat ubalai meter. Rengi pa kijing ba nge syam jing kam jrong palat mengilak bantel. Te. Kwa bane pai kendiak sha sti jokpong. Kaba sikinong korin ni korin lo nong kaba shpeu kedekot kaba sao kita ki atiar di bangir di don kam habang ya le persya ya kabor jong perthai ki atiar ki bangi penon kam ma jingale jongi kimlong ki atiar jong ka perthai henrei ki atiar ki ba don bor jong blay Yaki bangi pedon kam ban penpra yaki kut baskem. Sengaw to nan amia sengaw yata. Kim dei ki atiar jong perthai. Oi, pila bani nu jon tau golian udan ka. Kat totally ki jat atiar. Udah bit kat totally. Hoi, kire basna hido burio. Pai mangi nginum kini kita ki jat atiar abang yele persya. Ya ki bor jong perthai bederuk bor jong soitan jong boman shibon jing ini syam ini Kynduh berito syam ni kani kaji kai na kani kaji to khana jong David bergolayan batu ai bakal melong tang kaji to khana ba pure snow SABBATH school sabaton hoi. Shirai, one little stone went up in the air and the giant came tumbling down. Yeah, right, Shirai. Aduh, binaya bit. Enam day. Ginashmul be golean day bitang tu Ramhah jong inong Filistia tu champion ubakhlay. Ray ubayap no. Tang jing day jong mau nasilang man pau David. Rasiat. To ini pai pat
Sha Jing Rai Jaki Sam La Tho Hido Nong Rai Ba Tao Nam Long Hero Jo Ani Ka Story Ru Ini Pai Sha Ki Sam Ko Nong Ba Khat Pra Ka Khot Ka Ba A Ka Ni Ka Jing Rai Jo Ki Sam La Tho Da David La Nong Ba Khat Pra Ka Ba A Ka Long Ba So Tanan Baมันที่บอกเราเป็นอุเชียมชิบุนจริงเป็นจริงจงูบรรทุกไอ้รู้บังลองเป็นจริงไรจงมีรู้หายจริงเชียมจงมียากิรามหาหายจริงจงมีมันเป็นกฎอันนี้ขบวนเป็นกฎความผู้เล่บางเขาไอพีบารอแบบนี้เป็นกี่ใบบนจงพีรู้คุณโจเกมเตียนกี่บอมกลุ่มนี้ทุกคนกับบ้านอุทรายอุลองอุนองยาดาจงulong ka kut bas kem jonga blay jonga ulong ka jingyada jonga bat ha u ngas nyo shngan udaya nga kum ka ste u kershan nga bat uri pen em nga long ka eke go so tanan pina so perkat hai kini ki dekat es kam udabit hi rai shem ya kom kita jingมันชอบไปบอกสุดท้ายบุญเดินกามีอยู่เลยบอกวันนี้บันยันดาคงคัสติฮีแต่ได้บอกวันขนำบันเสียบอกเรียเลยประชาชนน้องชวนอยู่แต่วันนี้ถ้าคัสลงบันยันได้ถ้าคัสติไล่บันชาเสียบันชาดึงเป็นบันซาเวลาดีเขาอ้อยเป็ดอุดาเบ็ดอุลาจุละบันยาเรียกประชาเยาวสิงไปกันดึงเงี้ยมันเยาวเสียวteng ru mi ru ya bani sheng ke jing jok jing jongi re kam kut ke jing le ke jing jongi ke jing im ke long ke jing le kham tam khani ke prothei ba pop pi ban kan mau be ba ublei undan kan wat nom plet ba hoi ada pilai ya sheng ke jing jok ada hoi ki plet no ya ublei ba la long nong ri nong da nong pelat ti pi nak jing ma jing sao udah benar tu kapor go beli yang besar ya kuaya shim la sing ola de yo sing la de peniap ya ka dinge ma de peniap sai utai bri re bom iting cuma dur bri ma bri ma bri shim la klet yo blame shim la yo ni te para bri on eu ada yo mara nang la ni absu ai nam dai to kan mau ko para projor ko ki para bange e jona pa dei hi tang how blay bangin yo ka jingri ji suma ka jinyada nang jing pen shoy jong kuman ban nang ki bor ki baklan bor jong ane ka perthe ki bangin nang khamit Kynduh sho ini bisni banwan kani kadang lei tang ka jing tunju kamrang pen siau thu umta khendiat ski paski yang ni ki bangin ka tieng jo u oi tabakut kalajan nang jan sho tu ai Maya Pi Barok Ki Balaju Shem Ki Ramhah Dan Ki Bandangnya Shem Ki Ramhah Jingim Jopi Bapila Banjok Ki Le Pasha Ki Amre Daka Bor Jopi Hi Amre Daki Atiar Joling Perthe Le Atiar Ki Bale Kut Ai Pi Bapinang Bapinang Kami Ki Bapinang Jingmut Bapinang Atiar Langin Lang to brain ku yupi patu ai ba ne sing sabata mani yo mani ko me kan long ba jugo ku we ba ro hang no ba ya mani yo brain shi bon to brain ku yupi sai siang ya ai cũng lấy di sarwe ban ba to kubor ba
la ai ka ko play ona kerku yapi kata nang syakri yang play nak bagi ko jampi nak bagi ko apa ai play sisi pat ai play nang yai kerku nang yai alam ini kata isni ko nang yai macam nice ko kemudian terbaik dari syakri kejauhi akan kapor jaga bagi yang khairan kan bar terbaik naga kot terbaik terbaik nyuspa arway kapom how mai donor jona pat yakin dalam terbaik sampai iman Tanya Tuhan, kau baca di mana? Disinggawi kepada bukan demi namar kijang kerku kijangnya kibatap kibasilai kijangnya kijangi khamtam hakaban hilala hakaban pendet ia kenega program jang kenega stri baru sisi Rai dengan yang lama ini dan bersin berkujangnya kata ia berkrim agar berpercaya kebatap dan bijingnya bijing jenja air bersin juga berdikai yang lama ini aman akan berlipat bijing jenja kenapa lain ketika baru sisnya ucap berpercaya bat bagi namio yang binar diberkoi pakiat Hamtam yang kejengkau jengkia akan sen bagi nala yang bersiapri kampanye. Hati sini kipor baru kejengkin jungi kata apa permen yang kita kejengwan asli jeng. Kau ikut yang kesini kipor kejengwan jungi. Mereka kum tidak isin kibame di dalam turupa. Habis piu ini kini baru kerja. Tetap kejengwan jungi akan ajan. Yarap lagi atai menginang ketiak yang kita baru kita cia hari ini. Kenapa menginang roh yang banten krek yang bijang jingim bijang ini.
kat ke kisi por binangnya ai ke jing ni wei nang ye mat kret jalan de kenang unda abamen wan bagi ko jang ke benai bagi baro minyo ye ke ban yan lem kat me sia kata gari ke ban kan kret da jang ni wei try in the kisne ha ke por bat ka ba wai no jang ke jing sia kri ke jang dawai hakmat jang ni men long lem men long kan bat ke balang ke jang ni bat kunjung ro Haba kibangai kibadan akaleng sedang sebelah kerja kibadan disekri yame ai kejengit kejung belai pa kejung belai kun kejengit kejung belai muslim kun to ai kini nilai kejung belai ini syong ini sa angkat dan kaki bat kunjung ro Haba tu kita syakri yame hagan jaga kita nadu mentah